U Blei long kaburam kikam paulale ka step ka baha ka step ka bakamen kan long yaphi baro barhaga kyrteng ga jong try bonong panem jong yu Jesus Christ ngai khu Blei yaphi baro ki bapet yani ka program WAN BAN MANE jong ka Good News TV hakni por ngakwa bangin pet shephang uwei ujing thau ubalong ujing thau ubaile persya yakamon ga jong Blei ubaile persya ayo Blei ubamanga banopi kum ki khon Kristan nginget ngimani bat ngishakri ujing thau ubayai thau yaki Buit kilan kilanti tang banyo ya bantano ihikon Kristan bakin phaidin no naga jinghet ka jongki how try but unong panem ubalong u Jesus Christ kidon sibun ki banta naga Ktien ka jong Blei ki blatho shapang unu jing thao Henry hagni apor ngakwa yangi bangini puli yaka shithi ka baar shaki nong Korinth kal nong ka baar kadkhat ka bakhadwai ka baong baan omle phon yangi da Soitan namar bangim long ki bomtip yaka Buit Jong u namar kata kapang ka banglabo nakabanta jong kani step kalong Soitan bat ka Buit Jong u bat halor jong kani kapang akwa ay bang jubab yaki jinkeli ki artli ki jinkeli kata uei Soitan bat ki ei kita ki Buit ki Jong u baunyo yaban penhap no yaki khon Kristan nakajinget Blei kabaring kong wei Soitan hakikam kewa apostol kalanong ka arpon rio ka bakhat pra kapanya day yaw Soitan bat ka jingdom barhabangi puli ban ngingam yakani ka banta kapan sungthu yangi bau Soitan ulong utau suim jong ka jingdom barhaka kitab ka jong ujub ladangi puli yaka boroka wei nginyo i nadu basdang bau Soitan ulong uta unong pensyoy ubayale ban pen phaidin no ya ujub baun kentaj no yo Blei bat unyele persyaru yo Blei Soitan ulong unong pensyoy haga gospel kajong Matthias kalanong bakhat ar kadkhat ka bar pusaw kaong bau Soitan ulong urang ba kiksoy ubalong unong syun jong Blei bat unong syun jong kita kibla pediang ya unong syun jong kita kibla nget bat kinong bot jong Jesus Christ namar kata kum ki khon Kristan ngidai banlong kibatip bha shapang uni ujing thao ngihabru bantip bha yaka Buit ka Jong u namar lada ngingim tip yaka Buit ka Jong u yaban pengop yangi syaki jingpuson bat ban pen phaidin yangi sya ka jingbom ngai Blei bar ka jingkentaj no yo Blei barabangila sya ngop haki Buit ki Jong u ngin long kita ki blatim hakmat ka Jong Blei Komba ke gospel ke jong Matthias ke lenong ke barpsan ke dekat ke basau huai ke ong. Anda kumta
uong hakitaru kibasya kadiang do kelet no nanga pi kibalatem syaka ding kabom jukut yaga bala bu lupa yau soitan badiki angel Jong u namar kata bangin lai naga jing sya ngop haga jing pensoi barki Buit Jong soitan ngidon kambha bantep yaka jinglong uni unong elek persya yaka jinget ke jongi ngidai bantep haru ya ki Buit sianti ki Jong u ban sot hu balarangi ngop ngin hab haga jing janjar kabakraw namar kata ngidai ban long adekar namar uni ujing tau ulong ru kum using uba kyrkhu ubayai wat yagi khon Kristan baru bakwa yaban nguj teli yaga jinget bade ka jinglong jingim Kristan ka jongi kumbalat ho haka sithi ka maningkong Petros kalanong ka basan ka dekhot ka bapra kabong to penle adkar to phniai syarai naba unong yale jongpi uba usoitan kom using bakirhu uyat keleng udawat khnang ya unuru ba unyo ngoy teli kawai pat kabangi dai bantep syapang uni ujing thau kalong kabut ke Jong u usoitan udai uta ujing thau ubla hab no nabneng bala tip ya ka kyrteng ga Jong u da ulur syai bad ukhon ka step ya bala tho ha kitam Jong Isaya kala nong ba khat saw ka de khot ka ba khat ar badai na mar ba ulong uta ujing thau ubla hab nabneng ulong ubabon ki Buit kumnu banile persya U Blei udon sibun ki Buit kumnu bon thaulat ban pen hap no yaki khon ki Jong Blei ban pen phai din no yaki khon Kristan baken hap haga jingjot Henry hangi pej bani phai yaki jinglong jingman hagni sngi bari por yo manta yo i baki bakong san ki bawni ujing thau uthau kadai yaka jing telot haka jing em kabaken jado ki bala ban peniap yaka jing em kabaken jaman sim bar kita kilong ka jing kwa brai jong kado ka jing hab no jong ki briu haka pop bar ka jing melin jong ki briu yaban phai din no naga jinglong ga jing em Kristan ga jongki dai namar baki syangom haga jing kwa brai jong kado ki phai din no Blei namar kemla yaban bat scam yaka ei ka baki don haga jing em ga jongki kum ki khon Kristan ki hab no namar bakimla bante lakam ya ka jingkwa brai jong kado nangta kabut kabuni soitan udon kadai ka jing itanat jong ki khamat ki bakan jado bon sin ngilab baki peniap ya ki khamat ki bakan jaman sim kumba kalong berkajia Yusum David kajing hab no Jong u haga pop klem kadai namar ki khmat ki bakan jado ki Jong u habo yo i ya ka Bersheba ka bab habriu
ula shim ya ka banlong ka tengah ka jongo borla klim no ya ka tengah ka jong rang ba sipai u jongo bat kani ka jing itanat jong ki khmat ki bakan jado kala peniap no ya ki khmat ki bakan jaman sim ki jongo na bak haddu kalong ka jing pensarong ya ka jing em ngiyo i hakini singi berkipor yo menta ya babon ki breu kim nyaw korshu ya ka jing em jong ki para breu ki sarong hala ka jong ka jing em ki sarong hala ka jong ka jing la bat ka ei ka baki wei kila kim nyaw ei mar ki sngo wi ladi bakilong ki bakhamla ban ya ki wei kani ka penlong ya ka jing em ka jong ki breu ban hap no syata ka jing pensoi ban klet no ya ka jing hikai ka jong blei ka baong bangindai ban long ki was ngoret namar kata kum ki khon kristan tungin long ki bahusiar bat ki bakhan arkar bangin nom hap no na ka jinget kristan ka jongi ngenom hap no ru hagita ki buit sianti ki jong soitan U Blei Un kyrkhu ngin pendem U Blei hag jingduwai Try U Blei berupa jong ibab neng iwan ngu bandem hakmat ke jong me mengisau thu ko konran ya ke jing em ke jong ikum ki khon kristan bangi hab ban ya ke jing ale ringkat baru tau jing thau bla hab nab neng ya Ka Ktien ke jong me hi ko konran kaong bolong ulur syai ubayele persya yame ken ko konran baru bakwa ya bantan ban ring no ya ka jing em ka jong ikum ki khon kristan bangin phai din no na ka jinget ke jongi bad bangin numla ban pendep ya ka mon ke jong me ya rab namar kata ko konran ya ka jing em ka jongi bangin long kita kibala ya ban yeng scam ban long ki badkar na jing sha pen shoy na jing ki boj ki basianti jong news em jong jing dom bangin la ken go konran ya ban pen sngewbha tang ya kamon ke jong me ngidon kam ya jing yarap ke jong me krisyan bor jing em go jong ya konran menta bahagni sngi kisnem ki mudangwan ya yalam ru yangi do man sim ba kho jong me bangin la banile persya ya kita ki boj ki basianti ki jong soitan sim na marta ko konrad yang ni jing khot karpan ma bat klet kiring kang plat me shem ha jing em ga jongi kerteng bathyang tam mo jematuran pum Jesus Christ ngi doa ing khot karpan mentas dik bom bom jo kodro amen.